Hynñiewtrep Youth Council ha ka 14 tarik Kyllalyngkot 2025 ka la kynthoh tyngeh ïa ki engineer kiba leh ka jingsor jamin na ka bynta ban shna ïa ka surok Western Bypass kaba pynïasoh na Umsaw sha Sohiong da kaba kynnoh ba ki long tang ki sngi sam khmut ha khmat ki nongdawa pisa. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka HYC Sohiong Circle, u Bah Purningsar Shabong, u la ong ba ka seng ka la phah ruh da ka jingthoh sha u Secretary jong ka Ministry of Road Transport and Highways, u V Umashankar, ban pyntip lut halor ki jingjia baroh khnang ba kan thung ïa ki jingtohkit. Da kaba kam ruh ba katkum ka jingkren jong u Rangbah Shnong ka Jaba, u Rojen Khyllait, ka seng ka sngewthuh shai ba wat ki nongtrei jong ka Office Deputy Commissioner ruh ki don kti lang ha kane ka kam. U la kyntu ruh ïa ka office jong ka Deputy Commissioner ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah halor ka jingkynnoh jong u Rangbah Shnong ka Jaba, u Rojen Khyllait, bad u Bah Priden Singh Thabah, ba lada ka jingkynnoh jong kine ki arngut ka long tang ka jingkynnoh bymdei, ka DC ka dei ban ujor mardor da ka ejahar pyrshah ïa kine ki arngut.